jubab yang ni kejengkeli ke pelawan rak da i kongres ke jubab jong ni kejengkeli kalong idon hilai khatlai teli so ya ka license kwa bantip na CEM ba kini ki khatlai teli kita ki ba phila issue ki trading license kidai ki trade ayu kalis ka khamjong khandiat da ka yeng ka sha nan puli we hadin we ha ka bidai bat ki trade ki ba ila kali i MDC bulan Brom ya kila klik lang hang ni ya ki trade don ki badai ki contractor class 1 don ki badai ki project design ki ba implement support by ai consultant ka don ru ka pharmacy ka don ru ka ice cream beverage dessert and bakery products ka don ru ka city gas distribution ka don ru ka health service ka don ru ka multi services ka badai ya ka supply ka install ka operation of automated vehicle nang tu ka managing system bat ki parking fees ka don ru ka badai bat ka confectionaries don ru ka badai ki supply ka don ru ki badon ki mobiles bat electricals ka don ru ka central bonded warehouse ka don ru ki footwears bat ka don ru ka electrical repairing cyber cafe kini kita create ba kini ki khatlai teli ki ba ngala mention ba ngila ai kini ki trading license landu ubnai march kini kita create ki ba ni issue kini ki trading license bat ki jaka jong kini ki dei ki kelengka khasi ada padang kini ki khatlai ngot kanungut kini ki bayo ya kini trading license ki badai ki try muluk jongi bat kanungut padai ki bamdei kita ki try muluk nakwa bantip ang ni kat kong kajing slutu ka jong ay kajing kali ka jong i kongres ngatrai ngam don dam ya ka trade license ka bidai try muluk nei te kini ki khatlai teli ki license ki bangila ai aka bidai bat trading license kini ki dei ki non tribals andai kat kong kajing slutu jong ay kajing kali ka jong i kali ba kanungut di na ki try muluk mo andai haka juba ka jong haka bidai bat kata ko mga ong mentan ki try muluk don dam man ai ka trade license lai no la ki don partnership andai kini boleh khatlai ki dei ki ba ki non tribals ki boleh ki genuine non tribals but ki don ru ki ba tap ya ki work order ki jongki lingba ki portals lani lingba ki gems ki ba ki tap ya ka tender ka jongki di base haka work order ba ki yo ni pelaj arteli ka bidai bat ki tender base trading license but kata kadai di pensiom dong haka work order ka ba ki yo lada ka work order ka jongki kadai lai banai ni ai lai banai lada kadai hinru banai ni ai hinru banai lada kadai shisnam ni ai shisnam lada ka palat shisnam kamot subject to renewal based on the work order ba ki yo tinggal try jubab tengah kalau kamu long clear kan dia haka bidai bat ka jingkeli jong ikong ba ai kelim tan Kau kajing jubab kajong CEM yang bakini berangkai baai bala issue ikini trading license dia kinon tribal right. Dibalik ba ngakwa bangan bu jingkel ni ba kini ki traditional kita ki khasi kijongi balik kimdan kata dia semo kaba kin kot adu up to the mark kaba kila bentrai kini kita kam kaba baru khalai kali pi issue ya kinon tribals balik baki khasi kijongi kimla mo bentrai kini ki kam bana kada yu kaba desi ki khasi kijongi ngatai babon kila apply dei kabalingo apat hang ni kaba we u khasi jongi kata pangangat mo nadu basnang ba ki claim yo ban tray kani ka kambat ba ki claim yo ya kata ka mo ka license Mr. Chairman sir ko pangala pensyai mentan ka question tam arais ya ki locals jongi andai ban pensyai issue ya i kong bakali kani ka jingkeli ki license bangi ai ki dei ki kam ki ba he kani ka dei ka place of business ka dei government of Meghalaya state watershed and watershed development agencies Shushu an pensyai habang apet ya kum kini ki jing apply jong ka trading license ka bawan sya kamit ka jonga aba ki tap ya ka tender la kadai na ka portal na ni ki jam na ni ki central portal nga haju kali don em ki try muluk ki batap ya ni ka ju ka tender nga try pat judan ka history jong ka district council ban pa nya ka comparative statement hadin bangai i baki don ki ba apply ya ka trade license kamtam ki banaba bangan minimize ban ai bet direct ya u nga pa ka comparative statement na ka company don em u try muluk u batap lingba ka portal na ni ka jam but lada don lada udai L2 L3 nga tho yang da city shakidi department but first preference should be given to the locals kata kadai ka bangila persian bante lakam nakalian ka jongi hendai ka susi kadai pre ha ka bidai bat kini ka jingtap tender ha ka bidai bat ki jamus bat ki portal bon napeng jongi ki try muluk kim juan chakmat bantap di kata kadai ka wei ka jubab ka ban jubab ka bidai bat fi hendai ki don ki jaka pade ki bangi ai ya ki trade license kum apo bernihat bat hamtam kini kadai ki tu ki border sapo jan khanapara bat kuta ter ni ai kini ki license namar ba ki try muluk kim don ba apply ya kanu ka license but hadian banga phape nani hadian banga wa jingtep hidal dia hang aksya kitu ki jaka bangi ai ki license kamot duna try muluk ban try ka kam kawai ka license ka banga ai hapo yodu ka bidai bat ka footwear ngan chupen shai pi lihat kenapa ka house borok kawai ka sutu kawai ka license ka banga ai hang te hapo yodu ka bidai bat ka footwear utrai jong kani ka dukan ula don rupa ka dukan kadai bitang ka extension ka po extension but hakapon ko em ukpa jong u ki yong dukan lang bat pa bat pun hadian balayap ukpa
ku pihak no ya ita idukan hak arbenta bat hadin bala pihak kata kedukan hak arbenta kiwan syanga ban pan ya ka license namar bakal adai ka triet ka belong dakawai amdai ka ju ka triet dikani kani ka dukan ka jongki bat ka extension ba kipan kadai ba kin bu dakawai ka triet jadi hello ita license but kini kidai kini ijing pensyai hak ban jubab ya ka jingkeli ka ba ikong ikeli ya ka jingkeli jong